khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka trok dumper ka la sahkut hapdeng kawei ka jingkieng dieng ka surok Nongstoiñ Rambrai ha kawei na ki jaka ha Tiehsaw Nongstoiñ. Hynrei donbok ba ym shym la don kano kano ka jingmynsar. Ka khubor ka ong ba katei ka trok ka dei jong ka kompani kaba pyntrei ïa ka surok bah Nongstoiñ Rambrai kaba la kit ïa u khyndew. Hynrei hamar ba poi ha katei ka jingkieng ka la sahkut hadien bad katei ka jingkieng kam lah kyrshan shuh bad dkut noh na ki bynta ba hapdeng. La ïohi ruh ba ka jingdkut jong katei ka jingkieng ka la pynlong ïa ka jingsahkut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Namar katei ka jingkieng ka dei kaba pynïasoh ïa ka New Nongstoiñ sha Tiehsaw bad mynta ki nongïaid nongïeng kin hap ban ïaid noh na kiwei pat ki surok. Bad haduh ba thoh ïa kane ka khubor ki briew bad na ka liang jong katei ka kompani ka nang ïaleh ban pyllait ïa katei ka trok dumper kaba la sahkut bad ban maramot ruh ïa katei ka jingkieng. Katkum ka jingïathuh ki nongtrei jong katei ka kompani la ong ba katei ka jingjia ka la jia hynne ka step ha ka por kumba 11 baje eiei ha kaba katei ka trok dumper ka dang thmu ban leit pynhap ïa u khyndew ha kawei pat ka jingshna jingkieng heh kaba pynïasoh sha Upper New Nongstoiñ.